Ki kubor ki babnya ka President jongga India ka President ka Droupadi Murmu mentaka sngi kala sami ka Khusnam National Sports but Adventure Awards 8,000 pulai ha ka jingalang kabla long hai Rashtrapati Bhavan unong yele kai cricket u Mohammed Shami kanong yele kai chess ka R Vishaili kinong set khnam u Ojas Pravin Dyotali but ka Aditi Gopichan Swami kanong yele kai golf ka Diksha Dagar but kiwe kila long na pedeng ki babun ban yo pedang yo ka Khusnam Arjuna Kibala yo pedang ya ka Khusnam Dronacharya kidai unong hikai yalempat lani wrestling ulalit Kumar unong hikai chess u RB Ramesh unong hikai yele kai sport yakibadunad khatmet lani para athletics u Mahavir Prasad Saini unong hikai hockey u Shivendra Singh but kiwe Menteri Ketenat Sports jong ka Sarkar Pedeng u Anurag Singh Thakur but kiwe pat kikin rem kilendan kilai don lang ha kaneka sngi sam Khusnam